kumta pelok ki Aadhar card ki pan card le ki ration card ki nam tre kam shu ban pensisha ya ubriu paudai unnong India hoi pelok bele ke Sorkar ka penkela kensan ya ki kendon ke ID pensisha nong shong snong jongi menta kumta menta ngani tu yipi baro hagne video Sngap bha pe ya kana video hado ko kut lam kumta phinam sngau tu kabangan in TAP ha kana ka video menta kumta parlok ka daw jong ka jingkela kensan jong ka Sorkar ya ki kendon ka dei ba bun ki nong Bangladeshi ki Pyndonkam daw Aadhar card pan card la ration card kum ki fake ID proof bun ki khar Bangladesh ki im hari jongi da ka basna kum kine ki ID thok Daki hajar ngut ki khar Bangladesh ki wan rung beain shari jongi manla kesngi bat ngim tip phangkata bat hadin katukan ne benai baki wan shakne gari jongi kishna fake ID ki ID thok dakaba siu ki pisa daki lak tengka bat khot yelade ki nong shong snong jong gari India hagane guru kom bun ki nong Bangladesh ki shong beain hagari jongi Tena tak daw bak Sorkar ka lashim ya kane ka sinjam ka batmai khnang babaro ki khar Bangladesh ki niyokim ka Sorkar kala sange ban Pyndonkam ya ki Aadhar card pan card ration card kum ke jing bisha ya ka jinglong trash nong hanrai kane kamut pat ba phimla ban Pyndonkam ya ki phila ban Pyndonkam ya ki kum ka jing thu bakrpang jong phi bat ka jing pensisha ya ka jaka sa jong phi kumta perlok sayangan itu ipi keno ka ID card dan keno ki ID proof ka pin Pyndonkam kum kin nong shong snong nadu menta sngi kumta ka Sorkar kala ong ba phila ban Pyndonkam da ka birth certificate voter ID card ne passport kum kin nong shong snong jong kari ka ba kongsan ka long ka voter ID card kumta perlok hadin ka jingsha thombor jong ki leno ha Pahalgam ka Sorkar kala Pyndonkam bun ki kendon kumta kumno phi Sngap tanat ya kane kendon thama jong ka Sorkar nem hato ka Sorkar kala le ya ka bede ne ka babkla comment ya ka jingmut jong phi ha ka benta jong ki comments ngange ba ka Sorkar kala le ya ka bede namar bun ki khar Bangladesh ki wanrung beain shaga jalla jongi bat ngim tip ya kata kumta parlok nga kermen ba phi Sngap tanat ya kane ka kendon thama jong ka Sorkar la de phi Sngap tanat the like but share yak ne ka video ngin sai kandu ha ka wepat ka video kan menta shu tang nai keng kublai shibuni phi bar ban pe do bakut